inong ilam badkhot ka New Trap Youth Council HYC kimla ilo magano phaisi arson trek rumpang aja pun rio hakmat ka office trekam ga Bharatiya Janata Party kila thang yu tung shobdor chau Sunil Diodhar haswa kani HYC gala parta pranram ga RSS bat BHP kum gajing persha ya gajing kran penifer niam Sunil Diodhar bodai nongelam ga BHP kabudang kran dangshan ga wai gasnong kabadan harilum chantia RSS down BJP down BJP down we condemn RSS down RSS down BJP down RSS down RSS down we want apology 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 Sunil Diodhar down Sunil Diodhar down Sunil Diodhar down Sunil Diodhar down apology we want apology Sunil Diodhar down Sunil Diodhar down we demand apology Sunil Diodhar down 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 BJP down RSS down RSS down RSS down RSS down BJP down Sunil Diodhar down Sunil Diodhar down Sunil Diodhar down we demand apology we demand apology we demand apology we demand apology Sunil RSS down RSS down BJP down Sunil Diodhar down Sunil Diodhar down we demand apology we demand apology we demand apology Sunil Diodhar down Sunil Diodhar down we demand apology we demand apology we demand apology we demand apology Sunil Diodhar down Sunil Diodhar down we demand apology we demand apology we demand apology ban penpau ya kajing sengo bitar bad hakaju upor kajing perem kajong keseng bad kumjong kajat bereuhi brakwei ya kajing kren bi ya kajing kren anna jong wei breu bodai jong ka RSS beru dekat yang BJP ya kaba ngilai lengba ki video hakini singi kumnu kren ban penyesit parajat bereu lengba jong kaniam di emdon kam su ban batai ngai bun ki pajba jong kajat bereu jingi kila sakhi ya kajing kren labla kajong u ya kiri jingkren bi ki jingkren ki baya lambakla ki jingkren ki basniu bat ki bakta mat yong ya kajat bereu bat khamtam ya kajing teli ha kajat bereu kajongi dan nakal yang kaseng ngiwan ban perem ya kajing kren jong u ngilah thangru ya kani keteng shop ban thang jam daw jam rengiu ya kum gini kajat bereu ki bangi kum kajat bereu ngim don kam bikin wan yuk kajat bereu jongi mar ngi suthu balada kajing don jong gini kajat bereu kanwan ra ya kapaj kepra kanwan ra ya kajing isi kanwan ra kajing pun jong kajing bamihun kajing bamisuk hapadeng jongi pardok prosnap tekawai ke ba nakaliang kaseng iwan hakani kapor kalong ban pun suthuru ya ki pajba jong kajat bereu bateng-teng ki breu ki wan nabar ki kren kasi ki sngu bagi nang kren kasi handrai ngi suthu syai ba banabar usa banabar hi bat ngi kum ki pardo parsnam ini hi mangi bani syong bani sa ngi takdaw ngi don kam ya kajing teli ngi don kam ya kajing su jumut kajing kli iwe puwe ban ailat ya kum gini ki breu ki banabar ki bayale ban penstu bakla ki bayale ban yalam bakla bat kham tame ban perung ya kajing mut ki basneu ha ka do nut ha kajing mut perkhat jong ki pardo parsnam ki jongi tindak yang kaseng bang pengiwan hang ne ban thang yang ning shop hendrei ni dawaru ba udai ban ai ka public apology umdai ba un susong bun sus ngapjar namar kani kala khata bahaya kajaj bereu jongi kham tamme kajing teli jong kajaj bereu jongi te harju oporu kumban supun kan mau lengba ka tu video ngi bola penan kam bah ya ka kerteng jong ba rijoy bar jir rijoy kumban setho ipi udai we ni ki reu rang ba jong kadong ka than riwar che ba kasinong githau ki burom ha bar udai urang ba jongga niam seng kasi ya ka ba ngi kum kaseng ru ngi burom bahai u bat ha ka ju opor udai urang ba lai don benta ha ka jingile hill state tingi su thu shai ba ka jing pron kam jong u new breu new dekhar le sing nan ong ya ka kerteng ka jong ba rijoy kalong ban supen bej ya ki parro parsnam ke jongi ya ka ba ki parro snam ke jongi ki de ban su thu bakum kini ki breu kiwan bat kilaj handrai ngi mangi ngi syong ni kiwan ban berbi kiwan ban pensniu ya kajing syong suk syong saing kajongi bat kiwan ban
penjat penpra ya ka jing ya iet ka jing ya jan jongi pardo persnam wat langi don hapreng ki niam ki jinget ki pher ki ba nging nget te na kata kadau ka seng hang ni ka jan mit ka sngo ban buru ka jing keli ya ki nongilam jong BJP hang ni ki ba bo ya office hang ni ayu kin le ya uni bril badai na ka parti jong ki badai na ka keme ka jong ki ka RSS bala kren penpat ya ka jaj bril jongi bala wanra ya ka sembai ka jing ya pat ya pra hang ni ka jaj bril jongi ngakar paru ya fi press amdai ba fin suya shong klikti haki ni ka benta ba fin lajru ban keli jing keli ya ki nongilam ka BJP ayu gidan ban ong ayu gidan ban penpa halor jeng kini namar ngi kum ka jaj bril hi ngi da sungu persya adu kata bat nginem la ban priang ya ka jing kren ka jing penpat jing penpra jong ni bril Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya